jingpule na shithi u Paulus buku cha ki Kristan harum kalendong kaba khandai kat khot iwei hadu san ngakrenya jing shisha ha Chris ngam lamler jingeh tip lem jonga kasakhi yanga ha umensim buku pangakuslai shibun ban akthang lenter tai ha ka do no jonga nganjin dala kwa wat ban khlat no na u Chris lada kata kala banyarap ya ki Israel ki para jan jonga jong ki ken kade jinglong khun Blei burom ki jutang jingaiei ya an jingmani Blei bad ki jingpular ki patria ki long ki jong ki bad na jong ki kum kado ulong u Chris ubalong halor kiei baro u Blei bala khu junam amen ktien jong u Trai kasam shispa so pu hinyo khot khat aradu khatsan bad khat khandai hadu arpho Tu yaro yau Trai ko Jerusalem, tu yaro yau Blei jumpa ko Zion, naba open scam ya kinar khang ki kerdop jumpa, ger khu ya ki khun jumpa, u ai jin so ha ki kapot jumpa, u pendap ya pha dau ko bakin saitam, u pha hukum ha ka pyrthei bad ktien jong u kapar khala, u pen bana yala ktien hau Jacob, yala ki an bad ki adong ha u Israel om shem lale kumne bad ki wei bad ki jai penriu kim tip ai shaphang jum ki an jong alleluia ka gospel kat kum ulukas kalendong ka bakhat saw kat khod iwei hadu henriu hagawei kasni sabat u jisu ula lekbam hayim jong wei urangba pharisi bad ki baitba kelai petsia ria u jisu Wei ubriu uba atop ulawan shu Ujisu ulakli ya kastad an bad ki Pharisi hato ka an jungi ka sha ne em ban ben koit ha ka saban Henry kilas ngap la kasngam Ujisu ula shim ya uta ubriu ula ben koit ya u bad ula phano hangta ula ong haki ada wei na phi udon ukada ne umasi ubaha baring khat hapot liu ha ka sabat hato pin omse yu bak ha kasapat hi kimshem nang ai jubab yu shaphang gani ka gospel jong u Trai